Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka Jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Kaei Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu laisan, ar riu khandai pra. National Education Policy hoi takular benwanra ya jing pen kela dan transformation haga high education but hangini ki stress bahaya ya kata skill education ki stress bahaya ka research but but kadon ke jing tmu ban penlong ya ki higher education institutions jong India kiba tibet kiba laban compete but ki universities kiba dan shaki we but kiba ta jong perthai kiba la ki shaphan the aba pipet ye ga national education policy ka major transformation baka kwa banra kalong ba kan pen kala ya ka rukom puli ya ba menta ki khna ke haban le hakika degree course mo baru sekarang yang ham lebih pulih lights nam kili kerana komentar 6 semesters. Di kiyo ia ke certificate anda kila ya kila pendep ro ndri semester dari lights nam. Lada Jawa kimla ban pendep wat tangi kau ia semester dan ni kila ban kata last semester kena mio show ya ka certificate dan ke degree. But kan ni pun nampak kan ni kan bujing ikna hoi kan ni kan new national education policy 2020 ka kam yarap kam student friendly ha ko ikaliang ha ba kikna kila ban join ki college nang ta bade kila ban hadin bekla de ya ka first semester second semester kila ban mi no la kim so kwa na ki ko ki so shimjing ban continue le ban peteng jing puli jung ki kila ban and shim leave shwa mau ban exit shwa na ta bade ki yo ka certificate ko ya kan ni dan untuk bade kin kam de degree certificate ni ka certificate ko la long certificate course kind of dan untuk bade dakila ban kita balaban continue ka second year like third and fourth semester dan untuk bade kan saya ikut diploma certificate dan untuk bade kan saya ka ada gitu kita continue halu ka third year dan ka fifth and sixth semester ki yo bade ka degree certificate te kini ki balet bade syara ka higher level kita ka fourth year kalau bagi orang ka 7 and 8 semester untuk dan ka research component kila benong kita ka ketika 4 year with research the undergraduate course with research padang tu pada ki kena ki long no tang ki ba kham long advanced ki ban dei tu course ngam tharai ba baro khoi ki ken dei tu course ti ken ni phi ka long ba ki tu ki kena ki ba pep no ta sudah ka first year second year ki la ban join biang mesti ba kim la ki la ban join biang but ka we de ka ba ka benefit le ne ka jimen to jong ke national education policy long ba ki kena kila ban and drop na ka we ka kila ban mi na ka we ka college kila ban join ka we college but ya kan ni ka ki don ta ka academic grade band ti yang tu kolong ba kila ban ta ka ju ka course kila ta ka ju ka certificate ta ka ju ka ki no ki school ki ba kila yo na ka we institution kila ban kari sha ka we institution te hang tu namba ka ni kolong ka jimen to ya ki kena re ka don ba ka jing ya ka national education policy 2020 ka we kolong ba
hoi kan ga education policy 2020 ka keren ya kata ka sarkar kan ben kiu ya ka jing ka jing penlut ka sarkar nam ta ka education kata ban kot chakan represent jong ka GDP hoi ya kini pada kamding pertama ki policy nadu menchua ki policy nadu ka kena span kupra policy ka kena spa apun riu nang ta pada bat ka lapan tema yang usah kena spa kena kuat ki keren ni kata ban penlut adu 100% jong GDP ndre kini baru khoi kini tang ki jing thmu kimla pada ban no ban penlut ci sha ta ka jing penlut sarkar adu 100% jong GDP kini ke policy ru ka keren yang ta ba ka jing penlut ke sarkar kan poi ka 100% jong ka GDP ndre ya kata ingin haban tang ni pek la ka long si sha ne em kata ka jing thmu jong ka dan kan chulong ki policy ki ba menchua de yang ni pelapa kani ka policy ka keren ba kani ka jing pelut sarkar kan wanra ka kandai ban wanra na ka benta ban pelut ha ka ban yarap yaki kena school ban yarap yaki educational institutions ban yarap kinong hikai ban ki training yaki kena makin long kinong hikai ki pabit ban thungi kinong hikai ki ba long ki thambun kena makin la ban ki hikai ka kambiang dia hagan ka policy napa ka kini ka policy arajar arpo ka keren ya kata ka ki ka kompuli kan wanra ka jing pair har kompuli ya kan ka post graduation kini ki kena ki ba dep ya ka 4-year undergraduate program ki la ban puli no tang sistem ya ka MA dan ki MSc dan ki post graduation program but kintu badai ka ya ka undergraduate program with research kitu ki kena ki la ban late group direct PhD lada ki yo ka school ka he ka ki university ki bo ka we ka long ba ka ni ka jing puli hadu menta Megalia ka mi ha pa dihu ki kena ki puli ya ka undergraduate program ka dei pra paper de lada ni lecture ka ni ka NDP ka license ka undergraduate program ki number chung ki paper kan poi shi ki khatsa but ada late saka 4-year undergraduate program kan ki but ki paper untuk la danga makala kan poi shi ki aku sabeli de kini ki jing pin ki ya nanor kata ki don desa ki mong ki multidisciplinary courses nang ta ki don ki skill enhancement courses nang ta ki we pada ki ability enhancement courses ki don ki boy ki check course prepare but kawi ke ba ka bang kwa ban ni tu ni ka long ba hang ni ki kena ki la ban sim ya ki subject across disciplines ki kena na science ki la ban sim ya ki subject arts berkum ta ter show berkum matching interest ki kanam don show tu ka strict strict division dan ki ching pia ka ba perking ba apeng ka art science commerce ki kena ki la ban sim subject like no ki discipline em ka shong ki chai paper ki shong subject ni nak subject kan namla on batai lu dia ki subject ki pair but hadu mentaru kani hu kam parla ban frame ni ka syllabus ya menta ka dang dep pass ka academic council ka after June ala cara pulai tang ya ka syllabus chung ka first and second semester te ngeno parla lu ban tip ki chai paper you ka bangin habi kai namar ba ya menta ki dang haban frame yang ya ki syllabus nam ta ka third fourth ke fifth ke sixth ke seventh ke eighth semester tingin ang palaban itu ya tapi kidan ki judge paper for ka ba shua example pi ka we ka paper ka ba ka pen crack ka department jong ka put ka science na ni ru ka bagi ang ka public speaking dia ni ka paper pa thamai ka bagi dai ladangi pentri kami ki NEP nya ban pentri kam no mental di nomor padang su pentri kami ni ka syllabus dan su adop mo how June arja pula
but kuma ilaya bana marok khoi ba academic council hi karai ban implement next year ni ka policy lei UVC rekat bagi kat tu ban minggu ki nong trei jong ni hu kirai ban pentri kaman house dan kalau ba wan ek kot ngim pala ban thien te kumnu bangin hi kai ru ngim pada sempang ni ka pepa namal ba kan ki on ka skill te hatu kumnu ngin hi kai ka ni ngim par yo training ngim par yo ke jing hi kai te kan bu ka jing shibun ya ka ban hi kai kan Inri ki paper ki bangi kai ka subject am tharai bangin da sem jing than dei kum kin ki new courses ki ba ki wan ra kan dan se ke jing kuma nga su bra ba don ki college ka ni ka paper ka ba pin kre ka political science department ki principal ki pha hi kai ya ki no hi kai na English department te ka jing isa kam dei ban nong kam ta ki ka kenu syllabus ba frame betu ke department ka bot ki no hi kai nak tu ke department ki dei ban hi kai ti hang ni lap tang ka taru ki dang kulmar or ki principal group ki dang kulmar kum nu ban pentri kam ya ka ne ka NEP pindepet ya ka population not east but sha dakar kaliya pher ba ka population hang ni besi tro di berpenyayak lang dengan polisi kum syarakat ka kam tam North India ka bagi population ki babun ka we ka district jong ka UP ka smallest district juga UP ki rangkar berka population jong Meghalaya ka population jong ka Sikkim ka ka barit ka population jong Mizoram ka ka barit but hang ni lab ki district ki barit berki population but hang ni penlap ba karo komlong ga geography ru ka pher ne na ki wei pat ki benta ju ken dia ni hang ni long heli ba ka ni ka transport communication kam sitom te ba sa da kharap ne keren ta kalai hajar kala ban long possible ni hang ni hanor east jungi le punya keren ya kan ni ga jing don ki na pule hadu lai hajar ngot ka wei ka college kan long ka ba shibun kam tam ko ya kata kin ki college baron hasor kila ban an yo ya ki kena te ndai ki college baron hanong kondong oi ke bang tip hiru baki bon ki college ha kanong kondong ki duna ba ki kena ki ba shibad mission te kitu ki college ki kencem sitom si bon banong ban yo do lai hajar te kawai ka long ba la dai ni penlong ni college ki ba menta lai hajar ngut ba ki bandon kemud ya kan ni ngam thai bangin la ki si khus nan ki banwan ru namar ba kalau ta ki ni padon ni ke population size adu kata ba ki wi ki baru khai ki college kin don hadu lai hajar ngut ngam pat thai ba kan long but ha ka jing pe jonga kum kan ni gajat policy ke ba fi sna na ka benta ke lono ke lam ta ka India bro ka we kan long lut fi ban pentri kam ha bro ki benta ju India na mar pa ke India ka long kari ke ba kari ke ba ton chipon ke jingi phe ha baro ki yang ti ba pen chu sna ka we ka policy ban kan ya ha bro ka we kari ke kan la ban long te kan ni ga jing ong jung policy ba baru ki education institutions kan dan hajar ko kan ni ji ba bu ki college ni ha jala ju pi ko we ga long ba la da kim kot ya kini ga lai hajar ngot ke ba ki la ban le ko long ba kin dan ga ka kan long mum ga ba kin ya collaborate ba kin ya wan lang tu ki ba ki different institutions kin ya join lang na akal ka kentin ba ki ong ka policy dan ko ga kentin ba kren clustering pakin wan ra lang ki college berit ban combine lang ni ga we ga long ba kumang ni ha jong ni kan kam kan ya clustering yakin ki college ki berit kam tam ha ka ba ha ki jela ga jong ipin lam ba ki bun ki private institutions ki dei ba shna be de ki private individuals ki dei ba ki shna ki ba blessing de ki balang ya kin hon balang ba per kan ora ka jing kumnu bakin cluster bakin ya share ki resources shoes keren super cut ka biang ma level pentri kam tengah thai kan long ka ba kham jarut kan ya clustering
ya kini college ki berit nama kini college kata lah hajar murid student kini ga policy kemekaran mana kan introduce kan wanra sibun ki new papers dan buat ki course semua kita ki bang ki multidisciplinary courses kita ki skill enhancement courses ke bagi ki kena ke apply internship nang ta ki dan sata ka research component mo aga fourth year te kini baru khoi ki don kam ya ki no hika par ki don kam ik infrastructure te aba ki don kam ki no hika manuban se hoi ka policy ka ong ba ka central government ba ka state government kin haban baiting ka kanang ban yo kin kai ki babiang mo haki college ber ki university henry kumba kalong hi benta haga jela jongi ngam yu I ya kata ka jing baiting ka jik sarkar la na ka central government le na ka state government but ladang I pintre kam mi kani lada ki institutions ki haban tung piang ya kin hi kai nga thrai e kani kan burden kan pasi kan dei si ki kena bagi kena hi ki haban save a fees ka ba kam he kan so thu ep tang ka wi ke jing ja ke jala ka jungi ha ki snam kan dai spa kan dai po haba ka government jong India ka adopt ni ka new economic policy 1991 padang ni ka jala jungi kim create post show ha ki college ken jala ke jungi but kini ki college pada ki hapan pilmi ki department ki prepare namar ki don kam oi ko we long ba ki don kam ban san kum college but ki haban ai de kata ka ki new course mo pathmai ki khana makan ni hap pat ka por then lamba naga jing bom ai post jong sarkar ki college ki hapan simbe ne ka fees ni khana but lamba ki khana ke ka fees ka kewa But bagi kiu penlah bagi pun ki kena mentah ki sem si tomi ban wan pulih kam tam gitu bawa nanong kendong bagi dan si pun para ni lap buat kumah ke college ke bangi kai ni lap ke kita ke cige ke bagi kena ki le exam lu kem pat dep si ke fees but kem la ban si what ke exam fees lu tinggal I kum kita ki instances but pada ke ni ka ni implement ke ni NDP ke long bangi don kami ki no kai kambun bala nak sarkar kam ajing arab kemud ka fees ka kiu be ya kata ngim la ban len ni kata but lada ka we pada ka jing ma ka bang lada ki pedon kam lagi jo ki no hikai kim thung thmai kan kya ba ka kam bat kala ban hiar pada karu kom hikai but kan ni pada kan long counterproductive hi but kan nom wan rajing meng toy ye ki kena khoi ki la ban yo ke certificate ki la ban yo ta ki degree hinri haba kut pada ka quality pada kan nom ton show te kadi kita ka jing ma in but ka we ka long phi ka we ka long ba kani ka ha kani ka national education policy ka ba nga ye I ka long ba ka ki ong ki don ka light but tight control mo kata light and but tight regulation ka we ka ba ki ong ba la da ka nu institution kam la ben maintain ka standard then can happen kan ya ka pi ya ko ba menta pen la ba ki colleges ha Meghalaya ke jungi which I example kan kam hi tang jela jungi pada not easy baro ka we ki long kum jo hi what ki no hi kai ru lam pun ki bom long qualified ki principal ru bun ki bom long qualified kat kum ga no ti tang kita filosofi shwa nang ni sakpan langila pentri kam sakani ka NEP ke ke panja te katakan ke jing ka ba ni la don no pa ha ke jela ke jungi penlap ba ka jela but ya kene ka pi ko we long ba ka jela ke jungi ben ong ban one I post mai ngam tip hadu ka nu kila ban create post hadu benta ke education ka state government ka kan I kanu ko assurance saki college rene saki ki management jong ki college prepare makin wan ra ya ta jing arab ya ki college tinggal dapat ka ban implement kan dan sibun ki jinge kan ya kan ka policy pi ba ya kan ka NEP long pi so lo ba so don kam ban rekam ne pi ka we ka long kum ni kan ni ka national education policy kam dei ka act ki klem pass na ka parliament
Te hoi kini ke policy namar ke India jungi ki control kini ka ke we ka kadon ka concurrent kini education te ka state ru kala ban pentrikam ka union government ru kala ban sna kala ban pentrikam education ka state ru kala ban pentrikam te hari jingi sha pi we ka long ba don kini ka national education policy tiga the best thing ka long ba ini ya lang hi kum ka national education policy kita akan kamuan ra jimen toi yi di samla ke di jong bagi kena ru dah apa don ni kan lo ke jinia ke kalong ka sim system ka kamera hi mo lagi kena ki ham tam ki bakwa bandai puli shabar kan ya rap kata te henry ka jing kalong ba kan ni ka policy ha ba ki sna ye kan ni dia hatu kan nu ki state government ki dan kata kasih mo tak Jingïohnong jong ki kan ka policy but hatu kat nuru ki kita commitment ban implement ye kan ka policy nama kan nong ka bacapu ngimtip ye ka state government ki le kum phenla bahang ni kum ka state Meghalaya chief minister how arajar arpo how benai September malsin adopt ye ka policy ti ong ba Meghalaya kan they ka first state to implement ya ka ban pentrikam ni ka policy but ka policy wede ka ong ka keren ni ka CUET ha Henry wede udi ngala try udi first chief minister ban ya keren sa ka sarkar India ban pelaj no ya ka jela Meghalaya na ka CUET hang tu phenlap bakal adon pa ka jing ko ti pi ka wi ka long ba kani ka policy kakandai arajar arpo lada kim sim ngilaban ong hinda kim sim yaki lat kelinti ban pen I ba awala ni ban penti kena ambakan ni ka policy kanom kata yaki badu kabumutta ka baka sarkar kan haban pendud kambun yaki education lada ki haban isania haki private institution te kan ni ka policy nong pi namar ka Jingïohnong ka joka te kan kata ha yaki beduk bat kadon ka jingma kadon ka jingma ba kan ni ka policy kan kata ha yaki shell tribes ki shell caste yaki beduk kan ni kan kata ha yaki lada ka sarkar kam sim kilat identi kumno ban penlong yaki ni ka policy ka banya nang yaki beduk ni pat ba ka tu ka NEP ko ang ba sarkar la don chmu ban pat pamkiu ya ka rit long ya ka rasho bi khnas bat pule ma khamsha drong hanri kumba pikidau pat ka ne ka dang pinhia shu ya ti ka wi ka long ba kanu policy ka don ka jingha ka don jing tu ko ka don ka objective jong ka hanri ka objective jong ka de long ka de ban ba komputer ka me ka de long ha ka ta dur ba kan yo ban ya ta ka jingjob sebut ada pentrikam ka sebut minta pentrikam ini ke policy henry kamdon kata funding na ka sarkar ban create post ban penmi post ban kersan iki college kanong ip hoi ki ong bakin wan kan berganti ta cross enrollment ratio saka 50% mo henry ladak kim sim badai ki lat ki lenti ki babiang ban penti kena bakini ki bri ki beduk ki basitom ki bakardo kin yo ban pule kan ni kala ban push down ya ka ratio ya ka enrollment ratio but ka we ka bang ima ka long ba tada ki ka sarkar kam sim khia kalong ba ki khna pule ki ha ban sim la ki educational law but kan ni kan bu jinge ya ki khna ki ban pule ke ka shong ha sarkar kan le kum nu ra tu ka don sisa ni am ta ka jingmu ban pentri kami kan ka policy bahkan long ka bajok namar kumbang I boros kata te kadon sibun ka jing ye pher padeng ka jing tmu ba ka jing le ki tmu da kungwe ki le da kungwe war ka budget ru lamba ki yong bagen ai kata spark klur kata lak klur ha endai ben pe ha ka por bagi pelaj pisah pada dan tang 100% ka bagi kular ru kim chu pelaj ka pisah te kari kata pi ka ba ni happen ni pek ni happen ni kami but ngong yu pila da ki bakla ban pentre kami kan ni ka policy kan man sibu biji ya perkai ke bang aku ban ong ni kan ong ba ni ka cross enrollment ratio ki wan ra kan national objective dai yu I ba de ki states asal India ki ong ba
South India kita ada cross lepai kan 50%. Dia ni kan national policy kayak hap tangki North India. Bagi dang sadin. Hang tu pi. Sekarang orang penongi kayak all India policy berpinput dekat way objektif kan mana market state India kita lagi jong kita lagi jing jing ya pair kita jong. Fikir kebahagiaan ke policy ke ban juru kolong ba ke stress ya kini ke online education. Hak bagi no hikai kin create lagi online content. Dai makin ya bu pada kini ki portal kun ke swayam. Hak bagi kena kila ban an jid itu ki kurs nak tu. Te hoi kini ke policy ke keren ba hawar kini ke undergraduate program mungkin don bet ka tu ni ki percentage jong ke kurs ke bagi laban shim nak kini ki online program. Pada kini kino hikai na college kim don kam ban hikai ki kena ki ban yo hikai ki online portal but ka exam mungkin le na ka online exam na ka NTA. But kawai dai bagi stress kelong ba komentar mo kung bagi create kini ka kini new courses bagi penmi. Hoi kawai penakran da pi lawan peran kam kini ke online platform kum ki Google Meet ki Zoom bagi wiki wei da. Inilah ni mau mengimla man peran kam. Tang ba kum bang imat ka port pandemic kini ke online platform kimlong ki ba say so but ni bagaimana ka online education kam trade kam but ngai baka hiar ba ka quality kan aga jingla po jonga te henry kan ka policy pada ka stress pai kini ki online education ki college but ki university te kai ke banja ngomui pi ngimtip te kala banong ba khoi ki kena la ki sim kya du kata ki la man yo jing mentoi ki online ma mungkin yo jing mentoi henry la ka system ngimla ban pentrekam ngimla ban monitor ba ngam thrai ba online education kan de ka ba te hoi ye ka ba bentai ka long ba ki college ki le kim la ki long no ki la ban penkam na ki online platform ha ka ba pi ka we kim dan kam shu ban sna ki classroom kan ni ka advantage jong ka technology ka ba ngim dan kam shu kita ka physical infrastructure iran kami kita digital infrastructure de henry kuma ongmene dada ngim pentri kam pada hak takatur bahkan bahakan biang bahkan tiga lama counterproductive ru bahkan kebang UI maka kan ban biang kembang lapah kuat pandemic de it was a bad experience for us. Pi kawai kalong ba kan ni ka student teacher ratio ni habane keren ni hang ni menang ya keren kita kelai hajar ngut ndai ka student teacher ratio ni habane keren ha ka kum ka UGC ka ba ka frame ki guidelines kalong ba ka student teacher ratio ha ka undergraduate level ha ka subject mungkin ki social science humanities kalong uwe no kai lai promote ki kena te lada bon ki kena shubu pidon shis pangut ki kena kemud lain mut ei kino hikai lada pidon sans pangut sa Kenya kata te penlamba kumaka jelak jungi yamen taru ni ngila long lupa ka student teacher ratio ka long lupa unfavorable but pinnya compare ki college kum ha Meghalaya but kum ha Delhi kum keputusan sa department kum sa Delhi pun laba kawi ke department kino hikai ki don ki palat ki semua ki khat ki don ki college bulan nadu khat remote baro apa ki kena ki bun nilai hang ni benda dah ki bun lu nya don hisamut dan kendiat lu nya don hisamut but kani kan bu jing ek bakraw ha ladang pen kiwi ya jing bun chi kena pen kiwi jing bun chi kus but ladang gim thung thmai ya kino hikai komong pi bene lada kala khia palat kakam ka jing hikai kan kata dengan dong natural nomor ba kam kata pi tang ka jing hikai kan kata wat ke assessment tu mereka assessment ke teaching and evaluation ki ya rengkat apa pi hikai lada ka assessment pada kambiang kata haru kamlo te
lada kalau kia palat ka assessment ru kanam bahasyo ka teaching ru kanam bahasyo pi ko we long ba ki ong ba ka kum ka UGC ko ong ba ka nu ka classroom ka session classroom ka dei bandon kum ba san phomut hakawe ka class ndai ki laba ke class ke jongi sene ki don lagi aspangut baro tiga UGC ko lada ki kum ki tu ki cai class ki bandon perhatikan san phomut ki dei ban dan ki audio visual equipment te hoi kata ki don ki college men ta ki bari abo ndai kham tam se ki college ki badang kham duna ye kum kita ke nom la man pen biang dot ki classroom ku jong ki te ngoi phi ni ki no hi kai te shu be hi kai ni shu lam te hawai phi kai ki khna as pangut ha class kam dai ki jing hi kai ka dai ka jing lam tiga jing isa bang hi kai kamut ka dai wa ka environment phi ka dai banong congenial ya ta ka rukom hi kai hen le pra bun pra ki khna kam long shu ka kom hi kai ki ba biang kente ya kata ni lap ba kuma shalong hi jongi I long understaff but you don't come hi kai sure ki department ladangi implement ni NEP henry ka shong ba government ladakin create more sanction posts and can hire more teachers tang ba da ka sarkar hi kam age jing kershan kamu ki khna hi ki haban si ek tu log jong hi no hi ka to ya pe pi kran ni pangan ge NEP ar po ni naka liang jong hi no hi ka ngim nam jing ai ban ong ban nam pen trikam mo yang to pentrikam tama pa pentrikam bahaya ka leben chu pentrikam bika machu matama dei tang ban ong ba ngila ban pentrikam dia ba pi pentrikam namar ka objective yung ka policy kalong ko ba pentrikam bahaya kata ke kom ba ka keren te lada pentrikam bahaya pada pentri tang kana am tiga ka long counterproductive ki kena bat kan mon ra jing bahaya bat kan wan ra pen ban ya ke jing snew haka hakari haka jela ka ju te kata kata ba ko kawi ke ba kan ka policy ru ka kran ka long ba house nam arajar like sun kamut baki college ba aro khoi kin haban wengno yala den haki university kinam affiliate show but university kin hablong autonomous but kawe kalong malada kimlong autonomous kila ban long ki constituent colleges jong ki university te ka ba hangni ke ba kumha ki jalla ka jongi hadu menta kampadon ka weiru ka autonomous college te henry house arajar life pusan kat kum ka cingkren jong ka policy kalong ba kum ka dihu kan di affiliate yakin ki college te kemud da pila ban survive he survive da pimla ban survive kemud piapan close down but kawe kalong ba ban long ban constituent colleges jung university ru kan hangni namar ba ki college hangni ki pun ki college private ti kemde college government but kawe kalong ba kan ni state university jung ka jela ka jungi ka ba sarkar kadang perbanasan kalong ba kan la man simnya kini ki college kan Penang Constituent College namar Penang Constituent College kamud kitu ki college kita long jong ke university te kum kini ki private colleges kam thai bak nila ban Penang ki constituent colleges te dangi ya kum kan ka policy dangi ya strictly kum kan ka policy kin te arajar la pesan thranga kin pun bi college ki ban ham ban khang namar ba pi ban long autonomous Tidak kan ke certain quality. Keba ongi pimene haga jella ga jongi what ki principal ru bon ki bomlong qualified ki bon ki institution ru ki bathungi ki no hikai ki bomlong ke qualification kan ban le long autonomy number pyong autonomy mut ka syllabus pia pikai pia pichnai pia pikai pia conduct hi examination kan khia ka kam te lada phimyo ki principal ki ba klan la da phimyo ki no hi kai ki ba klan ki ba bit
kini kalau benwanra ke Jing'e balada shu ai autonomy tang karena man ai autonomy ru kini kan wanra ya ke Jing'e hoi ka Jing temu tu kini ke policy ke lomba ha ka biang wan tak autonomy ngamong bakam biang mo bagi taki college kin nam don kam show bandit sa nihu nam tak syllabus ke jongki nam tak exam ke jongki nam tak evaluation kim don kam show kila bandit hi kata kalau ba ko subiang ma henry karat pada ke flip side lah ki college kim long well prepared kala ban crumble i ara cara polu ka cringe pangata ban a ki jikai haki vernacular language mo taki Indian languages Henry pen kan ini ben berkat pada ke background men chua ki pen kam ki kwa ban promote ki Hindi dari kadang composition habadon composition ni ki pen kami ki Hindi ki le kumno ki bo bai ya ki mother tongue ki ki vernacular languages tapi ko we kalong ba kum ha northeast ke jongi kibun ki kintin mu ki kitin ki bompat rung wat haka 8 schedule hatu ki kintin ki bompat rung haka 8 schedule ngila ne emen hikai da ki kintin kata-kata ke we ke jingkeli chwa ki kwa ki ong ma ki kwa ban pen piru pan pen slur yakini ki kitin la jong hendai pen la ba kadon pada keman negara ke liang habang di man pada ban bu makin tup ya ka ki kitin kasih kitin garu ha kerana ke bapram mo juga schedule nampak hadu kan no ka sim sitom de kene jing ong jong ki bangin a ke jing hikai haki madatong ngasngo ngana ladi hi ngam sngo daya ha kam tam kumaha north east jongi kumaha nagalan kenom la ban implement ni katu namar wa nagalan kam don deka lingua franca jongka state kumaha ka jela ka jongi hadu kan no ngila man pen kam lagi ekten khasi pen hikai haka high education haki college but university te pi ka we kalong ba kan ni ka jing ong jong ki bangin hikai ya ki local languages kam tam haka high education gen ha jing lam ko jonga kalong ba la dang hikai ya ka kitin la jong kamut ki ni ki khna kenom la shu ban le siapa na ka jalan la jong ha ba pila pen meni hikai de ka kitin la jong kamut kimla shu ban acquire ya ka kumang ta baki don ka English tika long ka language ka empower ya ki ban mi chaba jang ka state ru de kani ka jing ong jong ka policy ban hikai ta tin la jong kam tam ni north east ka snow ba ka long counterproductive namar hi hang ni north east jungi ka jing klein jong ki khana ka de ha ka English tinga snow ba ka ni ka ji hikai ya ka ji hikai ke ha ka high education ka di ban continue ha ke English ngam da akri bat ka ni ka policy bat ka we ka ba ngama ka long ba ka ni ka jing stress jong ki ban hikai ya ka ha ka tin la jong kan wan ra shi pun ni kan ram ha ka ri jong ni cha sau ken hikai de ka tin la jong cha not ken ka tin la jong che is ken ki tin la jong ti kum lu ngin ya sungpu shu peranong India. Ti ultimately larang ngim peran kam de English, kamor ke English kenam la shu ha bakut kan dei bandon ka wi ke kintin pada kaban ngihaban ya keren kum kinong India. But ultimately kata ka de ke pila sungpu. But kan ni ke jing ong jong ki ban hikai de tin la jong asma ba kum ka hakari India. Padon si pun ke jing ya pher pen ki jat ben rew ki jat kitin ngam tharai bakan long ka ba dei but ngam sok but ngam Kristian ya mungkin ka jing ong jong kan ka policy haga hi ngas ngoba haga high education hi ka English ka biang ha haga di India jong ban peteng